Woi orang ba badai na kasino maus mai wes kasihil ukwa ban yetu ye ki jajur ba urep uong ba syakane katany empat don ki barep jur kumye kobi kajor susau bat salad dos ngap ye ki jing batai le ne ki jing yetu jong Nadu mano philas dang ban rep kum gine ki jajur là chip này tam lạ ki ai ki jajur ki ba phi rep ang ne jujur u pan yang sini ra ong u sugin dah u ni dah susat u piat u susau kubi pur kubi dah u rusun long chu perchang jansa namar ba hani hadong thanje don batre merep lajur dah kesien kaban kong benar gedalot trana chu ngau perchang ta diet geda lese bha kancha la bhara sayu ban rep mai bunlot sa yani chi khat ndago ngayong mut jina te haba phi rep ye kine ki jur phi don jing yo jing yarap na ki skem sarkar ne phi su trehi ne te chutrai yu yarap are nya ka sarkar na ka no department